Chu tăng chính suk chu tăng bas kham u ble bom ken ria no la kat nong rem per te chu tăng ba shisha bom la kela shu la chor ka pop ka ching em ngem chu du chu tăng ai e pla thao da u we lai kas pa yangi kas kam kak tin jing smai ka long ba la pan kan tu lin yangi ka bor jong ka bor jong u blei chu tăng ba đạp ba ai chinh hôn yu ble chu wa ba thao ki lom ba ka per te ka jor jong ka bon berlin kan pelan ka snam u khôn ka ram jong ki ka san chu tăng don bor bom la pen tor ya kam pe te ching yap kim la pen du ya kam ka dang nes kam jing to muslim u blame kam ki kum ki batlot ki jong per te la hap sha pop la ngop ki khôn u ble chu tăng tăng don ya ki ban yo isne ban sat ya ki jing palat ru pen du ban pen mi pat na jing tep klem pop shu